Shuwa ba ngin leit lang ha U Blei ha ka jingduwai, ngan pule katto katne kaba long ruh kum ka nongrim jong kane ka khubor ha kane ka sngi, kaba ngi lah ban shem na ka Gospel jong u Lukas, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 25 ter ter. Ka dei ka pharshi jong u nong Samaria babha. Ha khmih ruh uwei u riewsaid u la ïeng bad u la tynjuh ïa u, u da ong, Ko Nonghikai, ngan leh aïu ba ngan ïoh ïa ka jingim bymjukut? U te u la ong ha u, La thoh aïu ha ka hukum? Kumno me pule? U te u la ïathuh u la ong, Men ïeit ïa U Trai U Blei jong me da ka dohnud jong me baroh, bad da ka mynsiem ka jong me baroh, bad da ka bor ka jong me baroh, bad da ka jingmut ka jong me baroh, bad ïa la u paramarjan kumba ïa lade. U la ong te ha u, Me la ïathuh ïa kaba dei. To leh ïa kane te men ïoh im. U te u la kwah ban pynksan ïa lade, u la ong ha U Jisu, Uno te uba long u paramarjan jong nga? U Jisu u la ïathuh bad u la ong, Don uwei u briew uba leit hiar na Jerusalem sha Jerikho, bad u la hap hapdeng ki nongtuh, bad haba ki la pynlyngkhuid ïa u, ki la shoh ïa u bad ki la leit noh, bad ki la ïeh noh ïa u kum uba ïap. Te uwei u lyngdoh, haba u la ïaid, u la jia ryngkat ba u wan ïaid hiar na kata ka lynti, bad haba u la ïohi ïa u, u la ïaid kiar noh sharud lynti. Kumjuh ruh de uwei u Lebi, haba u la poi haduh kata ka jaka, bad haba u la ïohi ïa u, u la ïaid kiar noh sharud lynti. Hynrei uwei u kynja Samaria, katba u dang leit jingleit, u la poi haduh ha u, bad haba u la ïohi ïa u, u la sngewlem, bad u la sngewsynei, bad haba u la wan ha u, bad u la spaiñ ïa ki jingjngem snam ka jong u, u da theh ïa ka umphniang bad ïa ka waiñ. Te u la buh ïa u halor u mrad jong u, bad u la wallam ïa u sha ka ïing basa, ïa kaban sumar ïa u. Te ha kaba lashai, haba un sa leit noh, u la sei noh ar tyngka ban ai ha u trai ïing basa. Bad u la ong ha u, To sumar ba kaei kaei kaba men pynlut tam nga, ynda nga wan phai, pat ngan siew pat ïa me. Na kine ki lai ngut uno me mut uba long u paramarjan ïa uta uba hap hapdeng kita ki nongtuh? U te u la ong, Uta uba leh isynei ïa u. U Jisu namar kata u la ong ha u, Khie leit, to leh ma me ruh kumjuh. U Blei un kyrkhu ïa kine ki jingpule, ngin ïa leit lang ha ka jingduwai. Kumne pat Trai Jisu, nga wan ban dem rit sla jait jong me ban ïaroh ban pyndonburom tang ïa me, U Blei uba im, U Blei uba shisha, U Blei bym ju ïehnoh bad U Blei bym ju kylla, U Blei jong kiei kiei baroh, uba la ai ngi ka met kaba koit ba khiah ban don ryngkat ha kane ka por, A Trai, ha kane ka por, ha kane ka kynta, A Trai. Ïa kiei kiei baroh kiba ngin pyndep ka long da ka jingïalam lynti ka jong me. Jisu, nga da duwai ba men don ryngkat, A Trai, ïa ka balang hi baroh, kawei ba men ym ïehnoh, A Trai, naduh i pastor, ki tymmen basan, ki dkhot komiti balang, ki longkmie longkpa, ki hynmen ki para, ki khun samla kiba long ka lawei jong ka balang, haduh ki hep ki barit kiba long ka per sara ka ktien ka jong me. Jisu, nga da buh ti ruh khamtam eh ïa ki jingïaseng kiba pher bapher kiba ka balang ka la pynïaid, ba la buh beit buh ryntih. Naduh ki jingïaseng khynnah kiba long ka slem ka jingtip ka ktien ka jong me. Hooid, ki Sunday school kiba ngi ïoh ïa ka jinghikai ka ktien ka jong me lyngba ki nonghikai kiba me hi me la jied kynsai, A Trai, ba kin ïathuh ïa ngi bad ba kin hikai ïa ngi ïa ka ktien kaba kyntang bad kaba khuid ka jong me, ba ngi kiba sngap bad kiba shah shkor ngin ïoh ïa ka jinghikai kaba kordor eh, A Trai, na ki. To don ryngkat ha kum kane ka por ruh, ha kiwei kiwei ki balang ruh kiba ïoh kum ïa kane ka por, ïa ki khubor kiba pher bapher lyngba ki shakri. To ai ba kiei kiei kaba mih na ki shakri kiba ki la pynmih, ha kiba la ïathuh ïa kane ka kyrteng kaba khuid ka jong me lyngba kane ka kitab kaba khuid, ba kin ïoh ka jaka ha ki dohnud ki jong ki. To don ryngkat ruh, A Trai, khamtam ïa ki jingïaseng kynthei kiba long ki shakri kiba jar jar ki jong me, A Trai, hooid, A Trai, ki la seng ïa kiba bun ki mission kiba ki la seng, hooid, khamtam eh ïa ka skul, A Trai, ïa kaba ki la ïoh ban pynmih ïa ki nonghikai, ïa naduh i ki head teacher haduh ki arngut ki nonghikai, bad khamtam ba ki la ïoh ïa ki nongïarap ruh atai. Hooid, ym tang ba kin shu pynhikai ïa ka jingstad jong ka pyrthei, hynrei ba kin pynphriang ïa ka ktien bakhuid ka jong me, ba kin nang rah ïa ka lama bakhuid, ka lama gospel jong me shajrong bad kham shajrong. To kyrkhu ruh, A Blei, ki seng samla. Hooid, ki long ka kti kadiang, kti kamon jong ka balang, ki long ruh ka lawei jong ka balang bad ka lawei jong ka ri. Ai ba kin long kiba ïeng skhem ha la ka jong, ha ka jingngeit ka jong ki ïa me, A Trai, ba kin lait na ki jingshah pynshoi, kin lait na ki jingshah ïalam bakla ha kane ka pyrthei kaba dap tang da ki jingeh bad ki jingïaleh. Mano mano ruh, A Trai, ki jingïaseng ïing kiba long ka shlem ki jingtip, kiba long, A Trai, kiban ïoh ïa ki jing ka ban tei ïa ki duwan ha man la ki rympei ïing Khristan, A Trai. Hooid, kham bad mano mano ruh ki jingïaseng Sih Moya, la ki long ha ki miet balang, A Trai, ba kin ïohsngew ïa ki subject kiba pher bapher, ba ka balang ka la buh, A Trai, lyngba ki shakri ki jong me kiban sam ïa ka khubor, la ka long ha kaba rit ne kaba khraw, hynrei kan ïoh ka jaka ha ki dohnud, bad ba ngin long ruh kiba smat, A Trai, ban kiew sha ka ïing jong me ha ki miet balang, bad kyrpang eh ruh ki jingïaseng duwai kan long, A Trai, ba shitrhem, A Trai. Ngi da ngeit skhem, A Trai, ba men don ryngkat bad ki, men don ryngkat ruh ha kane ka por, A Trai, ki para bangeit kiba don hapdeng ki jingpang ki jingshitom, la ki don ki ïing ne hostel kumjuh, men don ryngkat bad ki, men ym ïehnoh, A Trai, ki, men ai ki ka jingkoit jingkhiah lyngba ki doktor, ki nurse, ki nongsumar kiba pher bapher. Hooid, ba ki doktor bad ki nurse, men ai ki jingstad jingshemphang, khamtam eh, A Trai, ban ai ba kin kit khia ïa ka kam ïa kaba me la pynshet ha ki, ba ki ruh kin sngewthuh ba ki long tang ki atiar ki jong me, hynrei ka jingpynkhiah ka wan tang na me hi. Hooid, don napdeng jong ki kiba la thait, ba la jlep, ki bym kwah shuh ban kiew sha ka ïing ka jong me, kiba la ngam bad ba la ïaid ryngkat bad kane ka pyrthei. Ha kane ka por to don ryngkat bad ki, kren ma me, pynshai ma me, ktah ma me ka dohnud ka jong ki. Pynphai pat ïa ki, A Trai, haba kin wan pat sha kane ka ïing ka jong ngi ha kawei ka por ba kin ïa don ryngkat lem bad ngi kumne, A Trai, ba ngin ïoh ïa kine ki jingshakri, hooid, la ka long kaba rit ne kaba khraw. To kyrkhu ruh, A Trai, ïa ngi iwei pa iwei ruh, khamtam eh, A Trai, ba men ym ïehnoh ïa ka ri ka jaitbynriew ka jong ngi naduh ka pyrthei baroh kawei, ki nongsynshar jong ka ri India. Khamtam eh ïa kane ka ri ka jong ngi, A Trai, ka ri Khasi Jaiñtia, ba men don ryngkat bad ki nongsynshar ki jong ka, men ai kin synshar hok, kin ïaid hok, kin pyndep hok ki kam ki jong ki. Haba ki shna ïa ki aiñ ki kanun, ngin long, A Trai, ba ngi kiba ngeit bad kiba mane me ngin ïoh ban shakri laitluid. Hooid, khlem da klet, A Trai, na ka bynta ka state Manipur ruh, kaba don hapdeng ki jingïaleh kiba khraw, A Trai. Don napdeng jong ki, kiba bun hi ki la duh noh ïa ki ïing ban mane ha kum kane ka por. Hynrei to ai ba kin, haba kin mane ïa me, la ka long ha ki ïing ki sem ki jong ki, la ka bad khamtam ha ki dohnud jong ki, ba kin long, A Trai, ka temple ka jong me. To don ryngkat, ai kin ïoh pat ïa ki jingshongsuk shongshngaiñ lyngba ki nongsynshar ki jong ka. To kyrkhu ruh, A Trai, ïa kane ka por hi, kyrpang eh, A Blei, ba men don ryngkat bad u shakri jong me uban sam ïa kane ka khubor. Hooid, ka long ta ka jingpynkhreh ka long ka jong u, hynrei ka jingpynjanai kan long tang na me hi, A Trai. Kaei kaei kaba mih na ka shyntur ka jong u, hooid, la ka long tang ban shu kynmaw, hynrei, A Trai, kan long ta ka jingpyrsad mynsiem ka jong me ha kiba ba sngap bad kiba shahshkor. Kin ym long lehnohei, A Trai, haba kin leit phai sha ïing, kin ïoh ban kynnoh ïa ki sur, kin ïohsngew ïa ka khubor, A Trai, kaba me kren lyngba u shakri ka jong me. Hooid, Jisu, to don ryngkat ruh, khlem da klet ïa i nongtem, iba tem, bad i nongïalam jingrwai. Khamtam eh ruh me men don ryngkat bad ki, men ai ki jingshakri jong ki, la ka long kaba rit ne kaba khraw, kin nang ban bud, ban ïaid ryntih ha ka jinglong jingim ka jong ki. Kyrpang na bynta kine ki usher ruh, ba men don ryngkat bad ki haba i kam kiba ka balang ka la buh ïa ki ba kin lum ïa ki jingainguh. Hooid, ym ta ka long kaba rit eh, hynrei, A Trai, to ba ïa ki yn pynkhraw ha kawei ka sngi. Kin ban pyllait ki na ka jingpang, ka jingshitom, kin kit khia ïa ka kam, A Trai, ba kin ïoh ïa ka jingshakri kaba bha, ba paka eh. To don ryngkat ruh, A Trai, i tymmen basan Kharano iba don hapdeng ki jingpang jingshitom, i la wan ban ïoh ban kiew ha kane ka por, A Trai. Hooid, ha kine ki taïew ki bnai, kine ki taïew ki sngi i don hapdeng ki jingshitom, bad mynta ruh i don hapdeng ki jingshitom. Hynrei i la wan kiew, ka long kaei kaei ka jingïoh mynsiem ka jong ngi, A Trai, kum ka balang. Hooid, me don ryngkat ïa ngi iwei pa iwei ha kane ka por. Kyrpang ruh, A Trai, ba men ym ïehnoh ïa ngi. Kiei kiei baroh kiba ngin ïoh ban pyndep ha kane ka khyllipmat kin long ka jingshakri ka jong me, ka jingshakri ban ai ka burom tang sha me hi. Sngew, Trai Jisu, ka jingkyrpad, map ïa ki ryngkang ïa kiba nga hi nga ju pynsngewsih me man la ka por. Nga pan, nga nguh, nga dem, nga kyrpad ha ka kyrteng jong Jisu Khrist, mynta bad ha la karta. Amen. mynta ngin ïohsngew ïa ka jingpynbna na ka balang. Ki parabangeit, ki longkmie, ki longkpa, ki khun samla haduh ki hep ki barit. Nga ïeng ha kane ka por shuwa ban pynbna ïa kane ka program kiba pher bapher ki jong ka balang. Nga khot ïa phi baroh sha kane ka jingshakri lang ha kane ka por. Ki khun jong ka balang, kumjuh ruh ïa kito ki parabangeit, ki paramynsiem ki don kyrteng ha iwei pat ki balang, ba ki pyllait ïa ka por ba kordor jong ki ban don lang bad ngi ha kane ka por ban ïa shakri lang ïa une U Blei uba im bad uba shisha uba ngi shakri. Ba nga khot ïa phi da ka mynsiem kaba sngewrit bad ba pynlong laitluid lade ha ka jingshakri ka jong ngi ïa U Blei. Te ha kane ka por ngin ïoh ïa ka jingïathuhkhana lane ka jingïasyllok ktien Blei na iwei na ki dkhot jong ka komiti balang ka jong ngi, i Bah H B Passah. Ngi duwai ba U Blei u long ryngkat bad phi Ma Passah, ba ki jingkren ki jong phi lane ki jingsyllok jong phi ktien jong U Blei ki long kiba la pynshait bor U Blei, ba long ka jingmyntoi na ka bynta ka jingim ka jong nga bad ka jong ngi lang baroh kiba don ha kane ka por, kiba ïohsngew ïa ka khubor lyngba ka shyntur ka jong phi. U Blei lyngba u Mynsiem Bakhuid u pynshait bor ïa phi bad un ïalam ïa phi haduh ba la kut ka jingshakri ka jong ngi ha kane ka janmiet. Bad mynta ngin ïoh ban lum noh ïa ki jingainguh, bad hadien ba dep lum ïa ki jingainguh, ngan kyrpad ïa iwei na ki dkhot jong ka komiti balang, i Mister H Pyngrope, ban pynkyntang ïa ki jingainguh. To ngin duwai. U Blei uba long u Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi pynpaw ka jingsngewnguh Kynrad ïa me na ka bynta kane ka sngi kaba me la ai ha ngi, ba ngin ïoh ïa ka ban shakri laitluid ïa ka kyrteng kaba im ka jong me. Ba kumjuh ha kane ka por jong kane ka khyllipmat kaba mynta, na shah sngewbha Kynrad ïa ngi ïa kaba ngin don ha kane ka ïing ka jong me, ïa ka ban tei ban ïasyllok ïa ka kyrteng kaba im ka jong me. Ba ngi duwai Kynrad ba ïeit ïa ka jinglong ryngkat ka jong me Trai ïa ngi ha kane ka por kaba mynta, ba kiei kiei ki bynta baroh kiba ngi pyndep kin long da ka jingïalam ka jong me Trai. Bad ha kajuh ka por Kynrad ba ïeit, hapdeng jong kane ka jingshakri ka jong ngi, ngi wan ruh ïa ka ban ai sha me ïa kine ki jingai ka jong ngi. Ngi duwai ïa kaba men kyrkhu ïa ki Kynrad ba ïeit, ki kti baroh kiba la noh sha kine ki jingai ka jong me. Ba kum ka balang ngin nang lah ban nang pynïaid ïa ki kam ki jong me na kawei ka por sha kawei pat. Ba kine ki jingai ki jong ngi kin long man khraw ha khmat ka burom ka jong me. Ba kum ka balang ngin nang pynphriang ïa ka kam ka jong me, ba ngin nang pynïaid ïa ka hima ka jong me ha ki por baroh. Ba ngi duwai ruh Kynrad ba ïeit ïa ka jinglong ryngkat ka jong me ïa ngi ha kane ka por kaba mynta. Ba khamtam ïa u shakri u jong me, ïa uba me la ibit ba men pynïeng ha ka jaka kaba kyntang ka jong me, ba un ïoh ban sam ïa ka khubor na ka ktien ka jong me. Kyrkhu Kynrad ïa u, ba kaei kaei kaba un kren, ba kaei kaei kaba un pynpaw ha ngi, ba kaei kaba ngi ngin sngew Kynrad ba ïeit, kan long ka jinghikai na ka bynta ka jingim ka jong ngi shimet shimet. Bad ai ruh ba ngin mih na kane ka ïing ka jong me, ngin mih ryngkat bad ka jingkyrkhu ka jong me. Long ryngkat ïa ngi Kynrad ïa ka por baroh kaba dang sah. Sngew ka jingkyrpad ha ka kyrteng Jisu ngi pan ïa kine, mynta bad shaduh ki bymjukut ruh. Amen. Hashwa ba ngin ïohsngew ïa ka khubor na ka ktien kaba khuid jong U Blei, to ngin ïa rwai lang ïa ka jingrwai kaba 405. Nga don u lok, u lok ba kynsai, u nongïarap ha ka shipa, un ri ïa nga haduh ba wai, u nongïarap ha ka shipa. Baroh saw tylli ki dkhot ryngkat bad ka chorus. sdang nga ai khublei ïa ka balang. Kyrpang na lyngba jong ka program committee kaba la ai, kaba la ibit ïa nga ban pynïeng ha kum kane ka jaka ba kyntang, ba kyntang tam. U briew ba bun ki jingduna. Te nga kyrpad ïa phi ruh ba phin ïaishah ïa nga. Hooid, nga dang don ki jingduna ba bun ba. Te nga kyrpad phi phin buh ki jingduwai ha ki mynsiem jong phi. Ba kaei kaei ka khubor kaba mih na ka shyntur jong nga. Hooid, ki jingpynkhreh shisha ka long naduh ba nga ïoh ïa ka program hi. Kane ka long ka jinghikai ïa ngi naduh ngi nang khynnah. Kaba ngi ïoh na ka ïing hi. Haba ngi ïoh ïa ka program ngi peit, mar shu ïoh ngi ïa peit. Ba ngin ïoh tip la ka don ne em ka program ha kito ki bynta, ha kano kano ka bynta. Te nga lap ha kawei ka sngi na kaba nga leit sah mynta program, shu ong beit shim buh. Da ha kawei ka sngi ong nga i don itai ba dei ban shim bynta. Te nga ong balei khmat, ong, ong ham kynmaw peit ba ka don ka program. Te ka long ka jinghikai ba ngi dei ban peit haba ngi ïoh ïa ka program. Ïoh lehse ka don ka program ka jong phi ha kaba duwai, ha kaba pule sdang lane ha kano kano. Kane ka long tang ka jingai jingmut ba ngin ym long tang ngin shu buh lane shu wah ïoh long lehnohei ba kato ka program kaba ka balang ka la buh ka shitom jingmut ïa kito ki bym wan, ma ba kim tip, kim peit ïa ka program. Te ngi la hikai naduh dang rit ba mar ïoh program ngi dei ban peit. Lehse nga don ha kato ka bynta lane nga don ha kano kano ka bynta. Te tang ine i jingkyrpad nga kyrpad ïa phi kiba ju ïoh ïa kine ki program na ka balang. Te nga ai khublei ruh ïa ki tymmen basan, i pastor, ki don ki tymmen basan hangne kiba me don ryngkat hangne, ki don la ki jong ki jong ki jingleh ki jong ki, ki don ki program bapher bapher, ba ki don sha kiwei pat ki balang. Nga ai khublei ïa phi, bad khamtam eh ba nga la, kat kiba ai khublei ïa nga, i pastor haduh shaba ngan mih na ïing i phone ïa nga. Te ong nga, sngewbha ban buh ha ka jingduwai ba kiba sngap bad ba shah shkor kin ym leit thylli na kane ka jaka kaba, ba kin ïoh, haba ki ïohsngew ïa kane ka khubor. Te ka khubor ka ngam don kaba kham phylla, ka khubor hi kaba bun hi nangne ka long kaba ngi ju ïohsngew man ka por na kane ka jaka bad na kiwei pat ki jaka, ka long ha kane ka por ka long tang ka jingpynkynmaw ïa ngi kiba sngap, kiba shah shkor. Namar ka ktien U Blei ka long kaba ngim ju ngiah lano lano ruh. La ka long haba ngi wan Sunday school ngi ïohsngew kumto, ngi ïoh haba ngi wan ha ka ïing mynta hapoh ïing to khana, lehse kan don kajuh ka subject ruh ngim ngiah ïa kata. Nga ai khublei ruh khamtam ïa i tymmen basan iba la pdiang sngewbha ïa nga naduh napoh Besti bad mynta ruh i la ai mynsiem ïa nga, nga ïoh ïa ka mynsiem, nga sngewshlur bad nga ïoh kata ka jingkyrmen, ka don kata ka jingkyrmen kaba U Blei un kren shisha ïa nga lyngba ka jingai mynsiem ka jong i da ki ktien kyrkhu kyrdoh jong i. Hooid, nga duwai ba in don ryngkat bad i ruh, in don ryngkat bad khamtam ïa kine ki tymmen basan baroh. Kin ïoh ïa ka met ba koit ba khiah, kin nang lah ban shakri kham bha na ka por sha ka por. Khlem da klet ruh ïa ki rangbah balang, ïa phi ki rangbah ki longkmie longkpa ruh, U Blei un nang ai phi ka met kaba koit ba khiah. Kumba long, kum nga ong ba kane ka khubor kam long shuh kaba thymmai, ka long tang ka jingpynkynmaw. Te shah ïa nga ban shu pynkynmaw ïa phi ïa kane ka khubor. Ka khubor kaba nga kwah ka long na katu kaba nga hi nga la pule ha kaba sdang. Ka Gospel jong u Lukas, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 25 ter ter. Ka khubor, ka mat pdeng jong kane ka khubor ka long ba ka dei uno u paramarjan jong nga. Bad kane ka khubor kaba ngi la shim na ka kitab, na ka kitab jong u, na ka Gospel jong u Lukas, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 25. Hashwa ba ngin poi sha kane ka khubor, ngi dei ban tip katto katne shaphang kane ka Gospel. Kane ka Gospel, kane ka, ki ong ka kitab, ïa kane ka Gospel ki ong ka kitab kaba jrong tam na ki saw Gospel. Bad la ju khot ïa kane ka kitab, ïa kane ka Gospel, kaba kum ka Gospel jong ki Jentil. Ka don ruh ki jingthoh kiba long ha ka kitab, bad ki don ki nongthoh kiba ong ba kane ka kitab ka long kaba itynnad bha ha ka pyrthei baroh kawei. Bad la ïathuh bad la ai nam ïa kane ka jingthoh sha uwei u shakri jong U Blei uba long u Lukas ba la thoh ïa kane. Bad ïa kine ban ka jingpynshisha baroh khoit ka long ba ngi lah ban ïohi ïa kane lyngba ka shithi sha ki Kolosai ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 11, ka shithi kaba ar jong u Timothi, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 11, bad sha Philemon kaba don tang shi lynnong, ha ka dkhot kaba 24. Ka mat pateng jong kane ka gospel hi ka long U Blei, U Jisu kum u Khun u briew. Kine ki long khyndiat na bynta ki jingtip jong ngi shaphang kane ka gospel. Ha kaba kane ka pharshi ka ong, ha khmih uwei u riewsaid u la ïeng ban tynjuh ïa U Jisu, u da ong, ko nonghikai, ngan leh aïu ba ngan ïoh ïa ka jingim bymjukut. Ha kane ka pyni ba haba une u riewsaid u tynjuh ïa U Jisu, bad ngi dei ban, haba ngi wad, uei une u riewsaid, ym shym la ïathuh ïa ki hangno hangno ruh ngim lah ban shem. Hynrei ngi lah ban sngewthuh ba une u dei uwei na ki nongthaw aiñ, lane ki riewsaid niam kiba, lane ki riewpyrkhat kiba don ha kito ki por, kiba long kum ki, u long uwei na ki nongthoh lane ki Pharisi. Une u la wan ban tynjuh ïa U Jisu, bad ka lah ban long ruh kum uta u riewsaid aiñ uba tip bha ïa ki aiñ ki kanun. Ha kane ka khubor kaba mynta, kaba ngi i ba hangne ka dei ka jingïashem ka jong U Jisu, ka jingshem jong une u riewsaid aiñ ïa U Jisu. Kum u riewsaid aiñ, une u riewsaid aiñ, bad u long u briew ba shemphang, bad uba da tip, bad ban bishar, bad ban pynshong sbai ïa ki kyntien jingkylli, ki kyntien kylli jingkylli. Ba ha kane ka kynti u ïakynduh bad U Jisu, bad u la puson shitrhem da ka jingkylli kaba u ïoh ban tynjuh ïa U Jisu, ba un ïoh ïa ka jubab shaphang kane ka phang, kata ka phang lane ka subject kaba ong ka jingim bymjukut, kaba long ba ka lah ban long ba une u riewsaid ha kane ka por u la ïohsngew shisien ha kaba U Jisu u la ïathuh ha u Nikodemus shaphang ka jingim bymjukut bad ka jingïeit U Blei ïa ka pyrthei, kaba ngi lah ban shem na ka Gospel u Ïoannis, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 16. U briew uba shemphang bad ïa ki aiñ ki kanun, khamtam ïa ki aiñ niam ha ka pyrthei, u sngewthuh ba ha kane ka kem u donkam ïa ka jingshai ryngkat bad ka jingsngew stad pyrthei kaba u khleh lang kumno tang ban ïoh ban tynjuh ïa U Jisu. Ka mat kaba ngi sngewthuh hangne ka jingshem, bad ka jingshemphang ha kane ka jingjia hangne, ka long ba ïa ka jinglong nongshun jong kine ki, jong ki Jiw bad ki nong Samaria. Ba kine ki ar, baroh ar kynhun ki kam lade ba, ki kam ïa lade ba ki hiar pateng na u Abraham bad na u Moses. Bad ïa ka jinglong nongshun jong ki baroh ar ki kynhun. Ba kumno U Jisu u hikai ïa ki pat da kaba u pyndonkam ïa une u nong Samaria kum u riewshlur. Uno uba long u paramarjan jong nga, lane ïano ngan pyni ba nga long u paramarjan. Hashwa ba ngin poi sha kane ka khubor, ngi dei ban tip katto katne shaphang kane ka shnong Jerikho bad shaphang ki nong Samaria. Kane ka shnong Jerikho ka dei ka nongbah ha ka hima Benjamin, bad kaba don hajan jong ka wah Jordan, pyrshah ïa ka pyntha Moab, ka pyntha jong ka Moab. La ju tip ïa kane kum ka shnong jong ki dieng tyllai. Ka don ka mariang kaba pher, kaba kham pher, bad ka jinglong suiñ bneng kaba shit bha, ka jaka kaba paw um, ka khyndew kaba sboh. Bad kane ka jinglong ka jong kane ka jaka ka khring bha ïa kine ki nongrep, ba kin leit ban sah ban shong ha kito ki por jong kane, ha ka shnong ha kito ki por. Ba ka jingjngai jong kane ka na Jerusalem sha Jerikho ka don kumba 20 mail lane kumba 32 kilometer ei ei. La ju tip ïa kane ka lynti kum ka lynter jong ka jingma bad ka jingpynsheptieng ïa ki nongleit jingleit ha ka por ka jingsdang jong ka gospel. Ka jinglong bad ka jingman jong kane ka jaka ha ki at ki them ka jong ka, la ïathuh ba ka Jerusalem ka don kumba 2300 haduh 2400 phut na ka sla duriaw. Katba kane ka Jerikho pat de ka don 1300 haduh 1400 na sla duriaw shapoh. Te na ki jinglong, ka jingpher ha ka jinglong jingman jong kine ki ar jaka, kumta ka don shibun kine ki jingïapher ha ki jinglong jingman jong kine, ha kine ki jaka baroh ar. Ka long ruh ka lynti kaba khim, kaba dap tang da ki mawsiang ha ki lynter jong ka lynti jong ka baroh ar liang. Bad ka long ruh kum ka ktem lane ka kynja, ki kynja, ki khap kiba long kiba kyllaiñ bad kibym long shngaiñ ha ïa kita ki nongleit jingleit. Namar kumta ka la dei ïa ka kdong, ka dei ka kdong kaba bha eh, kaba ki nongtuh ki nonglute kin ap thap lane kin pynmynsaw ïa ki nongleit jingleit. Uwei na ki nongthoh ha ka spah snem kaba 5 bad ba 6 u ong ïa kane ka lynti ba ka dei ka lynti snam, ha ka ktien nongwei ki ong ka Bloody Way. Bad haduh ka spah snem kaba 19 la ju donkam ban siew ïa ka bai leit bai wan na kane ka lynti, khnang ban pyllait ïa ki jingma ka jingmynsaw ïa kito ki nongleit jingleit, kum ki pulit lane kita ki ong ki patrolling police. Ka la ju don ruh ka jingmaham ba haba kito kiba leit jingleit na kane ka lynti ki dei ban poi sha ka jaka kaba ki kwah ban leit ha ka por ba dang shai dang bar, ba khnang ba kin lait na kine ki jingma ki jingmynsaw. Namar ki don kita ki nongtuh nonglute kiba teng teng ki pynsangeh ïa ki kali jong ki, ki bom ki tied ki tuh ki thiem, bad wat haduh ba kin pynjam ruh. Kine ki long khyndiat na bynta ha kata ka jinglong jong ka Jerikho. Kawei pat ka long ki nong Samaria. Kine ki nong Samaria ki long ki nongshong shnong ka Samaria, kaba long ruh ka thaiñ jong ka ri Israel, kaba la ker ïa ka da ka wah Jordan shaphang mihngi bad ka pyntha duriaw shaphang sepngi. Namar ka jingïakhleh ha ka jingïashong jingshong ha ki shi rukom long shnong, ki shnong ki thaw, kine ki nong Samaria bad ki nong Jiw, bad khamtam eh kine ki Jiw kiba im ha ki bynta ba shathie ka Benjamin bad Judah, kim da kham ïasngewtynnat eh bad kine ki nong Samaria ba kin ïalong, ba kin ïa im lang kum ki para briew, lada ki im ha kajuh ka hima lane ka ilaka. Namar ki don katto katne ki jingjia kiba ha ka Testament kaba rim kaba ka ïathuh ba haba ki Jiw ki wan phai na ka jingshah pynryngkang par jong ki na Babilon, ki wan biang, ki wan phai pat sha ka ri lajong, ki mut ban tei ïa kine ki temple ba la shah pynduh ha kito ki por. Kumta ki nong Samaria da ka jingsngew ïeit, ka jingsngew jan ki jong ki, ki ong to ngin ïarap lang ïa phi ba ngin ïa tei lang ïa kane ka ïing temple ka jong phi. Hynrei kine ki Jiw pat de kim shah ïa ki. Namar ki don katto katne ki daw ba ki ong ba phi phim dei ban tei ïa ka ïing U Blei ka jong ngi. Bad ki da kyntait hi ruh ïa kane mardor. Hynrei ki ong ïa kita ki nong Samaria, ngi ngin tei ïa ka ïing U Trai, U Blei ki Israel. Kata ngin lap ïa kata ha ka kitab jong Esra, ha ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 3. Ki nong Samaria ki ju don ïa kata ka jinglong pyrshah ba kwah thma, bad kiba ju ïaleh pyrshah ruh ïa u Nehemiah. La khang ruh ïa ki, ba ïa ki nong Samaria ban tyrwa ïa ki jingai lane ba kin leh ïa ki jingkñia ban ai sha ka temple, lane ban ïashong khakhleh bad ki Jiw ruh kim, ka long kim shah ïa ki. Hynrei lada ka long kumno kumno ruh, kine ki nong Samaria ki tei hi la ka jong ka ïingmane hapoh, ha u lum Gerisim, hajan ka Shekhem. Kumta ka la ju don ki jingkynad baroh arliang kine, kim don ki jingsngewthuh jingmut baroh ar. Bad ha kaba ka Testament kaba thymmai lei ka ïathuh ba kawei na ka jingkren beiñ lane ka insult kaba ki Jiw ki kren ïa u Jisu ha kata ka por, ki da tharai ïa u ba u dei u kynja Samaria. Bad ym dei tang ba ki tharai ba u dei Samaria, u dei u Samaria uba don ksuid. Kane ngin lap ïa ka ha ka Gospel jong u Ïoannis ka lynnong ba 4, ka dkhot kaba 48. Haba ïa u Jisu la kyntait ban pdiang sngewbha da ki nong Samaria ha ka lynti ki jong ki sha Jerusalem, ki synran ki la bitar, hynrei u Jisu u la sneng, u la kraw ïa ki ba kim dei ban leh kumta, bad u la pyni ïa ki ba ki dei ban ïaid ha ka lynti kaba dei. Ngi lap ïa kane katkum ka Gospel jong u Lukas ka lynnong ba 5, ka dkhot ba 51 haduh ba 56. Kane ka jingjia, kawei pat ka jingjia kaba u Jisu haba u ïakren bad ka nong Samaria, kan, ngin shem ïa kane katkum ka Gospel u Ïoannis ka lynnong ba 4. Ba kane ruh ka pyni ïa ka jingsngew ïapher jingmut, ka jingsngew pher jait jong ki hapdeng ki Jiw bad ki nong Samaria. Haduh ba wat ki synran ki jong u Jisu ruh ki da sngew ïapher, ba kim lah, ba ki sngew ïapher ba ki lah ban pynmih ïa kano kano ka daw. Pynban hapdeng jong kum kine ki jingsngewthuh ïapher, jingsngewthuh ha ka jingsngewthuh bad ka jingïapher jingmut, hynrei ki nong Samaria hi ki pynpaw ïa la ki jong ki jingleh jong ki ba ki ïoh pyrto ha ka pyrthei, namar ba ki long kiba kloi ban pdiang ïa ka jingïalap jong u Jisu Khrist. Kata ngin lap ïa ka, ngin shem ïa ka ha ka Gospel jong u Ïoannis ka lynnong ba 4, ka dkhot kaba 39 bad 40. Bad ki long ruh tang ma ki hi, kine ki nong Samaria ki long tang ma ki ba pdiang nyngkong eh ïa ka Gospel. Kata katkum Ki Kam Apostol ka lynnong ba 8, ka dkhot kaba 5 ter ter. Haba ngi phai pat sha kane ka khubor kaba mynta, ka Gospel jong u Lukas ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 25 ter ter, kumba nga la pule, kaba la ïathuh shaphang kawei na ka jingjia ha ka lynti na, ha kane ka lynti na Jerusalem sha Jerikho, kaba ngi lah ban shem ïa ka bun ki mat bad ka jinghikai kaba u Jisu u la ring dur ïa ngi ban ai kum ïa ka nuksa ïa ka jinglong briew man briew. La shisha ka jingkwah ka jong u Jisu bad ka jingthmu ka jong u Jisu ka long ban pynsngewthuh bad ban ai ïa uta u riewsait aiñ ban hikai ruh ïa u ïa ka lynti kaba u dei ban ïaid, kaban long ba kham bha, bad ban bud, bad ban im ka jingim bad ka jingmut ka jingpyrkhat jong u kaba thymmai. Namar ngi ki Jiw hi ki ju bud, ki long kum ki jaitbynriew Jiw, ki long kiba bud bad kiba bud pyrkhing bha ïa ka niam ki rukom jong ki. Ki ñiewkor bha ban pule ïa ki jingthoh bakhuid bad la hikai ïa ki ïa kine ki jingthoh bakhuid ha ki khun ki jong ki pateng la pateng. Ïa ka kitab jong ka Deuteronomi ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 4 haduh 6, kaba ki khot ïa ka ka Shema. Ka dei ka kynja jingthoh bad ka jingpule ba ki dei ban pule lyndet ha man la kawei pa kawei ban kynmaw ïa kine khlem bakla. Bad la buh ïa kine ki jingthoh ha iwei i jingdeng ba ki lah ban deng ha ki kti lane ki lah ban thep ki pla. Ïa ine ki khot ïa ki i phylactery. Katkum ka jingbatai ba ine i phylactery i long ita i jingdeng iban ïada. La khot kumta namar ba ka jingngeit ka jong ki ki long ba kin ïada ïa uta u nongdeng na ki kynja kiba sniew baroh. I dei i kynja kuboit iba ki ju deng ha ki kti lane ha ki ryndang bad haba ki pule lane ki duwai bad khamtam eh haba ki pule ïa ki aiñ ki jong u Moses. Ki shynrang ruh ki ju thep ïa ine i phylactery ha ka por ki jingduwai step. Hynrei kim ju, ki buh noh ïa i tang ha ki sngi kyrpang bad ha ki sngi Sabbaton. Hadien ba la ïoh ïa kane ka jubab kaba hun, namar une u riewsait aiñ u la kylli ïa u Jisu, ngan leh aïu ba ngan ïoh ïa ka jingim bymjukut? Te u Jisu u la ong, la thoh aïu ha ka hukum? Une ruh khlem da pynslem u ong, u la ïathuh ïa u, men ïeit ïa u para, U Trai U Blei jong me da la ka dohnud jong me baroh, da ka mynsiem ka jong me baroh, da ka bor ka jong me baroh, bad da ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong me baroh. Bad ïa la u paramajan kumba ïa lade. Hadien ba u la jubab, u la sngew ba u la ai jinghuiñ ïa u Jisu, uta u riewsaid um pat sngewhun hi, um sngewhun. U ong, u kwah ban kylli sa kawei pat ka jingkylli. Kata ka jingkylli ka long ban pynksan ïa lade, bad ban buh ruh, bad u buh ïa kane ka jingkylli ka long, uno uba long u paramarjan jong nga? Ka jingïapher kane ka long, ka don ka jingïapher lada nga kylli pat uei u paramarjan. Lada ka dei ba ngi ba ngin ïoh ïa ka jubab kaba ai ka jinghun bad ka jinghikai kaba dap rynïeng ha u diengthew lane uta ki ong ki yardstick. Katei ka jingjia kaba dei ka khubor kaba man la uwei pa kawei na ngi ngin tip ba kumno ban pynshongdor. Don bun kiba kum ki para briew ngi shem bad ngi ïohi ha ka jingim kaba man la sngi ha kane ka pyrthei ka jong ngi. Uta u briew uba hap hapdeng ki nongtuh ha kane ka lynti, ha ka lynti snam, u la dei ban mad ïa ka jingïap kaba shyrkhei. Lymda dei na ka jingïarap jong uwei na kine ki jait briew kiba u Jisu u la ïathuh ba ki don lai jait kita ki jait, kita ki briew. Uwei u lyngdoh, uwei u Lebi, uwei bad u kynja Samaria. Haba u lyngdoh bad u Lebi, haba ki ïaid na kata ka lynti, ki la ïohi ïa uta uba mynsaw, ki la ïaid kiar noh. Hynrei ka jingïapher pat de, haba une u nong Samaria u la ïohi ïa u, u la sngewsynei. Kata ka jinglong jong u nong Samaria. Te na kane ka jingjia baroh khoit, kaba ngi lah ban, kiba, kaei kaba ngi ïoh ka jinghikai, ka lane kaba, ka jingjia kaba shaphang kane ka jingïathuhkhana kaba ïathuh da u Jisu ïa kane ka pharshi. Ngi lah ban ïohi ki don katto katne kiba kumno ka jinglong briew man briew ha kane, ha kine ki nongmih, kita kiba, ha ka long briew man briew kaba kine ki jait ki briew kiba ïaid lynti na kata ka lynti. Uwei ba nyngkong eh ïa ha kane ka jingïathuhkhana ka jong u Jisu ka long ïa uta u nongleit jingleit. Hynrei haba ngi tip bad ngi la tip bha ïa ka history shaphang kane ka jinglong jong ka jingim bad kane ka jinglong jingman jong kane ka jaka, haba ki briew ki ju ïaid paidbah ha ka leit ka wan ka jong ki kaba man la ka sngi, une u briew uba leit ban ïaid na kata ka lynti jong kata ka, ki ong ka Bloody Way, u la dei pynban u briew uba bieit, uba ym suidñiew ei ei shaphang la ka jong ka jingim. Kumba la ong ba katei ka lynti kam long kaba shngaiñ, bad ñiar eh ba ki briew kin leit marwei, khamtam lada ki rah ïa kine ki mar kordor lane ki mar kiba rem dor lane kino kino ki jingdon jingem kiba donkam. Haba kum, ha kum kane ka lynti ki la dei kein ban ïa, ki la dei ban ïa wer lang ïa mano mano ban leit, lane kin ïa kumno kumno arngut shen arngut ki dei ban ïa don ryngkat bad dei ban ïa leit ryngkat. Hynrei une u briew u la dei, uba dei ban leit na kum kata ka lynti, u la dei ban kynnoh pynban ïa ka jingbieit la jong bad ban shem ruh ïa lade ha kum kane ka apot basniew la shisha um shym la mad ïa ka jingïap. Uwei pat u lyngdoh. Lyngkot lyngkot ngan, une u lyngdoh u la jia ryngkat ban ïaid nangta. Namar ka kam ki lyngdoh ka long ban pyndep ïa ki niam ki rukom hapoh ka temple bad ka ïing mane. Ban sumar ïa ka ïing mane, ban pyndep ïa ki niam ki rukom kiba kin long kiba ïaid beit bad ban leh bniah ïa ki baroh khlem da pynkheiñ ïa iwei ruh ki jinghikai kiba ki ïoh ha kine ki aiñ jong kane ka niam hapoh ka temple. Bad une khlem artatien u, haba u poi ha kata ka jaka u kynmaw khlek ba ïa kane ka kitab jingkheiñ kaba 19 kaba ïathuh ka Ka kitab Jingkheiñ kaba 19 ka lynnong kaba 11 kaba ong, uta uba ktah ïa ka met ïap jong uno uno u briew un long u bymkhuid hynñiew sngi. Une u lyngdoh haba u la ïohi ïa kane, ïa une u briew uba la thiah hangne, u kynmaw khlek ïa kane ka kitab Jingkheiñ kaba 19 ka lynnong ba 11. La shisha um da sngewthikna ba lada une u briew u la ïap ne u mynsam. Hynrei u sheptieng pat de ïoh de uba la ïap. Lada u la kum ktah ïa kata ka met ka jong uta u briew, un long u bymkhuid hynñiew sngi, um ïoh shuh ban kiew sha ka temple, um ïoh shuh ban leh ïa ki niam ki rukom hapoh ka temple. Bad kumta u la kyntait ïa kata mardor. Te u la kham ñiew kor kyrpang eh na bynta ka kam ha ka temple, ban ïa kaba ai ïa ka kti ban ïarap ïa uba mynsam. Ha u lyngdoh hi ka jingpyndep niam kaba teh da ki aiñ ki kanun ka kham kor ïa ka kam kaban leh ïa kaba bha. Haba ngi phai sha u Lebi pat de, une u la ïathuh ba u Lebi u la leit kham hajan ban peit ïa uta uba mynsam. Namar ka kam ka jong u Lebi ruh ka long mar, ka long thik kum ki kam lyngdoh, ban peit, ban hikai ïa ki hukum ki jong U Blei, ban bah ïa ka synduk ka jutang, ban ïeng ha khmat ka temple, ban buh bad sumar ïa ki jingkynshew ka temple, bad ïa ki rukom mane kiba pher bapher kaba ka kitab Lebitikos ka ïathuh bniah. Ha kaba ïadei bad kane ka jingjia, namar u la ju tip ba kine ki nongtuh lane ki nonglute ki ju ak ïa lade kum kiba shah pynmynsaw. Te une u kynmaw ïoh, te ïoh ki dei kiba la ïoh shu leh mynleh kum ba mynsaw, um nud ban ktah ïa ki. Te une u Lebi um kwah ban kheiñduh ïa lade ïa ka jong ka jingim. Bad na kata ka daw u sngewskhem ha kata ka nongrim ba ïoh dei kiba shu leh kumba mynsaw ïa lade. Te kum u riewniam hi u dei uba pyrkhat tang ïa lade. Haba ngi phai pat sha u nong Samaria, katba u Jisu u nang ïathuh ïa kane ka pharshi, ïa kane ka jingïathuhkhana ha uta u riewsaid, lehse une u riewsaid u la pyrkhat ba kawei pat ka jingthew ïa une u nong Samaria kan long u kham sniew shuh shuh lane u kham triem shuh shuh ban ïa kita ki arngut kiba ha shuwa ki jong u. Pynban une u nong Samaria um long kum kiwei pat ki nong Samaria kiba ju shah kynnoh lane ki ju shah kynthoh. Namar ki Jiw kiba ju im, kiba ha kata ka por kim ïadei ei ei, kim ïadei lane kim ïadon jingïadei ha kano kano ka lain, la la ka long ha ka kyrdan bad ki nong Samaria. Pynban une u briew imat u dei u nongleit jingleit uba ju ïaid na kata ka lynti kum u nongkhaïi na ka por sha ka por. Namar ngi lah ban sngewthuh namar ba haba u leit u wan kumto, kaba bun hi u sah miet noh ha kata ka ïing basa, kaba pyni ba u da tip ïa ka jingïadei ka jong u bad une u trai ïing basa. U nong Samaria u pyni ïa ka nuksa kaba khongpong ha ka jingpyrkhat jong une u riewsaid. U briew uba kner ïa ki kti ïa uba mynsaw, uba hap hapdeng ki nongtuh. Ki briew kiba pyrkhing bha ïa ka niam bad ïa ki rukom niam, kim da kham kloi eh ban long, ban ai ka kti jingïarap. Bad ka kti jingïarap jong ki ka kham lyngkot. Hynrei katba ki aiñ ki kyndon jong ki niam ki rukom bad ki jrong, u nong Samaria hangne u lah ban long tang uwei na ki riew pyrthei lane u Khristan madan uba kum nga kum phi, hynrei pynban ka jingïeit ka jong U Blei ka don ha ka dohnud ka jong u. Haba ngi phai pat sha une u trai ïing basa, ïa shuh shuh ngi shem ba ha ka jingïathuh ka jong u Jisu, une ka jinglong jingim kaba une u trai ïing basa u ïohi ïa ka jinglong jong une u nong Samaria uba ju wan ban sah ban dem ha ka ïing jong u, une hi ruh u trai jong kane ka ïing basa u da shaniah eh ïa uta u nong Samaria. Namar u don kata ka mynsiem hok, ka mynsiem ïarap ïa, bad u trai ruh u ïohi ïa kane ka jingleh bha jong u, bad kam pynartatien shuh ïa u, u ruh u kloi ban ïarap, ban noh synñiang ha kata ka ïarap, ban ai ka jaka sumar ha kata ka ïing basa ka jong u. Ym tang kata, uta U Trai ruh, ïing basa ruh u shah bad u pdiang sngewbha ïa ka jingtyrwa jong uta u nong Samaria ban peit ban ïohi ïa une uba mynsaw tad haduh ynda koit da khiah, ba une u nong Samaria u nang leit sha kata ka jingleit ka jong u kaba jngai, bad ba un da wan phai pat u la kular ba kaei kaei ka jinglut ka jingsep kaba une u trai ïing basa, kaei kaei ka jingpynlut ka jong u, un sa wan siew pat. Ynda une u trai ïing basa ruh u da ngeit bad u kohnguh ba kiei kiei baroh khoit ka dei ka jingshaniah ka jong u ïa uta u nong Samaria. Te haba ngi dei ban don, ngi dei ban long kum kita ki briew kiba ngi dei ban shaniah ïa kiba don ka mynsiem kaba kylluid mynsiem kum une u nong Samaria. Lada ngi phai pat sha kine ki nongtuh, ka long kaba na ka jinglong jingman jong ka lynti ba ki paidbah ki ju pyndonkam ha ka leit kaba wan kaba man la ka sngi, ngi wat hapdeng kiba bun ki jingma ba lah ban tip bad ba la kine ki nongleit jingleit ki ju pynkhreh hi la ka jong ka jingim. Pynban ki nongtuh lane kine ki nonglute ki tip la ka jong hi ka lynti kumno ban pynkhreh lane kumno ïalade na ka bynta ki kam sniew ka jong ki ba ki thmu ban leh. Namar ki kam bad ki jingmut jingpyrkhat jong ki nongtuh kam long tang ban shu tuh lane ban pynmynsaw, hynrei ban haduh ba kin pynïap ruh kim hun ïa kaei kaba ki don. Bad kaba ki don ruh kam dei da ka jingtrei shitom jong kine ki kti. Ki kti ki kjat jong ki barabor ki thmu beit bad ki stet bha ban leit ban kurup ïa kiei kiei kiba, bad kim ju kheiñ, ki da kim kheiñ kor ïano ïano ïa ka jingim ki briew. Ka pharshi ha kane ka jingïathuhkhana kaba U Trai Jisu u pyni ka long ba ïa uta u nongleit jingleit la pynlyngkhuid ïa u, la shoh bad u la ïeh ïa u kum ba ïap. Hadien ba ki la dep ban lute bad ki la knieh ïa ki jingdon jingem jong u baroh, ka pyrthei mynta kaba ngi im ruh kam ïapher shuh bad kane ka jinglong haba ngi peit kaba dap tang da ki nongshun kiba ap thap ïa ngi. Ym tang ban tuh hynrei ki nud ruh ban shim ïa ka jingim ka jong ngi na ka bynta ka jingmyntoi jong ki shimet. Bad ym phylla shuh hi ruh ba lada dei ban pynrem ïa ki jingjia, ïa ki jingjia kiba ktah shibun ïa ka shongsuk shongshngaiñ ïa ki nongleit jingleit, na ka daw ba kine ki riew thrang snam kiba nud wat ban shim ïa ka jingim ïa kine ki riew bymman ba shim noh, ba lah ki nud ban shim ïa ka jingim jong ngi ki briew ruh, ba haduh kaba imat ba une u Soitan ruh u la tieng kylla ïa ki. Namar ba ïa kine ki jingjia kiba mynta ha kane ka pyrthei ka jong ngi kaba ngin ïaid marwei arngut kam long shngaiñ bad kam sngewshngaiñ shuh. Ka khubor kaba ngi ju pule na ka por sha ka por man ka sngi lane kine ki khubor kiba ngi i na ki kibor ki kor kiba them, kiba mynta, kiba ngi i ha kane ka ri lane ha kiwei pat ki, ha ki jaka ba bun jong ka pyrthei. Kam don shuh kata ka im, ha kane ka imlang sahlang kaba bun tang da ki khubor kiba pynjngut. Bad kaba long ruh kaba ym don jingshngaiñ lane kaba ym don ka jingsuk ha hangno hangno ka jaka jong kane ka, la ka long ha kane ka ri jong ngi lane sha kawei pat ka pyrthei kiba ngi ju i na ki por sha ka por ïa kine ki jingjia. Ha kane ka jingïathuh, ka pharshi kaba U Jisu u la ïathuh ba une u riewsaid u da thrang eh ban ïoh ïa ka jubab na U Jisu. Balei? Namar ba u da khmih lynti ba U Jisu un ai u kata ka jinghun ha u hashwa ba un leit hikai sha kiwei pat. Te U Jisu u kylli ïa u, kumno me pule? Kumno me pule? Lane me tip kumno shaphang ka aiñ jong ki Jiw? Ngi tip namar ba ki aiñ jong ki Jiw ki long ba pyrkhing haduh katta katta. Kiba ki la ju deng ïa ine i phylactery kumba la batai ha kaba nyngkong. Kiba la ju thoh ha ine i phylactery ïa ka kitab na ka Bible, ïa ka kitab Exodus, ka lynnong kaba 13, ka dkhot 1 haduh 10, 11 haduh 16, na ka kitab Deuteronomy, ka lynnong ba 6, kaba ju thoh ha ita i phylactery ka dkhot kaba 4 haduh 9, ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 13 haduh 20. Kaba ïathuh ïa ngi, men ïeit ïa U Blei, ïa U Trai U Blei jong me. Lah ban ong ba hangne U Jisu u la ong ïa uta u riewsaid, peit itu i phylactery iba me deng ha ka kti jong me. Kaei ka jing, men ïoh ka jubab kaba paka eh. Une pat ha ka jing, ba te, u dei u briew ba nang, ba stad, ba shemphang, bha ïa ka ktien ka jong U Blei. U jubab hangta hangta hi na ka kitab jong ka Leviticus. Na ka kitab Leviticus, ka lynnong kaba 19, ka dkhot kaba 18, kaba ong kumne: Men ym pynhiar kput lymne bat nud pyrshah ïa la ki khun u paidlang jong me, hynrei men ïeit ïa la u paramarjan kumba ïa lade. Sa shisien, men ym pynhiar kput lymne bat nud pyrshah ïa la ki khun u paidlang jong me, hynrei men ïeit ïa la u paramarjan kumba ïa lade. Namar kane ka hukum ka dei ba ban ïeit ïa la u paramarjan kumba ïeit ïa lade. Pynban kine ki rabbi, kine ki rabbi, da kata ka jingsngewsih rhem ka jong ki, bad da kata kaba ki tip bha ïa ki hum, ki aiñ ki kanun, ka shu kut noh tang ha u pud jong ka jingleh bha bad ka jingsngew paramarjan tang para Jiw, ym ïa kiwei pat ki jaitbynriew. Ki sngew tang para ma ki, ba kin ïeit tang para Jiw, namar kiwei pat de kim da kheiñ eh, ki long nongshun ma kiwei. Ki don ruh ki nonghikai, ki jinghikai kiba ha ki por jong, ha kitei ki por jong ki Jiw, kaba long kaba bakla bad kaba ym shongnia ban ïarap wat ïa ki kynthei kiban ïoh khun lane ïoh khyllung sha kane ka pyrthei. Namar ba kine ki Jiw kim lah shah ïa ki, ba kin bun eh kine ki Jentil. Namar ki Jiw ki ju ñiewbeiñ bha ïa ki. Kumta kane ka jingkylli kaba une u riewsaid ïa u Jisu, uei uba long paramarjan jong nga, ha ka jingsngewthuh jong u, u sngewthuh ba u la sngew shngaiñ bha lane u sngew shaniah bha ïa kane ka jingïadei jong ki. Hynrei u Jisu um shym ong ba phin ïadei tang para Jiw lane phin ïadei tang bad kita. Haba ong, ka long salonsar, ngi dei ban ïeit ïa u paramarjan baroh kumjuh. Kiwei pat ki jinghikai kiba ngi dei, kiba ïadei bad kane ka pharshi shaphang kane ka jingjia, nalor kane ka jingim jong une u nong Samaria, ngi peit ïa une u nongleit jingleit uba hiar na kane ka lynti, kata ka Bloody Way lane kata ka lynti snam. U la dei u briew uba la ju ïaid, uba dei ban mlien bha ïa kane ka lynti. Haba ngi pule ïa kane ka lynti ba ka long kaba ym shngaiñ, ka long kaba dap tang ki krem bad kiba bun tang ki riewsniew bad ki nonglute. Une u briew u don la ka jong kata ka jingsngew shngaiñ lane ka jingsngew leh shlur kaba ym don pud. Te hapdeng jong kane ngi lap khlem pep ba kane ka kitab Ecclesiastes, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 9, kaba 10, ka don pat ban pynkynmaw ïa ngi iwei pa iwei, bad kaba hikai ruh ïa ngi kumne: Lah kaba arngut ban ïa kaba wei briew. Namar lada don, lada ka long ka nong kaba bha ïa ki jingtrei ki jong ki. Namar lada don, lada ki ur, uwei un khyllie ïa uwei pat. Hynrei kordit ïa uta uba marwei. Lada u ur, ym don ba khyllie ïa u. Sngewlem ïa une u nongleit jingleit uba hap ha kum kane ka apot, ka jingkynduh. Namar u la dei la kumno kumno ban ïawer lang ïa ki lok ki jor, u la dei ban ap lang ïa kito kiba dei ban ïaid ryngkat ryngkat bad u. Hynrei kaba shai kdar pat hangne, ka pyni ba kine ki nongtuh lane ki nonglute la dep bud dien ïa u kham nashwa. Bad mynta ki ap sa tang kumno ïa ka kam, ka i pod ba biang eh, ba kin leh ïa ka kam kaba sniew ki kum, bad ba kin tuh, kin, lane kin shim ïa ka jingim ka jong une u briew, ki ap sa tang ïa ka por lane i jaka iba long iba biang bha ka jaka ïa ki ha kata ka por. Namar ki ruh ki don la ka jingstad ka jong ki. Te shuh shuh ka donkam ïa ngi ruh kum ki nongleit jingleit kaba hikai ïa ngi ba ngi, lada ngi ïaid kum kita ki lynti, ngi dei ban nang bad ban tip ha ïa ka kumno ban hikai ïa ki jinghikai ïa kata ka dur kaba ngi lah ban lait na kine ki jingeh ki jingshitom kiba long pyrshah ïa ki bor jong ka aiñ. Ka long ruh nga dei ban kynmaw ruh ba ha man la ka sienjam ka jong ngi, kaba man la ka sngi, ngi dei ban tip bad ngin kyrmen ba ka jingdon ka jong, ka jingdon ryngkat U Blei ka jong ngi haba ngi ïaid ha ka lynti ka jingim jong ngi ha kane ka pyrthei. Ka jingrwai Salm kaba 121 kaba ju ïarap bha ïa ngi kum kita ki nongleit jingleit, kaba ngi kynmaw ba ka jingrwai Salm kaba thoh ha ka Salm ba 121 ka ong ba ngi don uta U Blei u bym ju samthiah, u bym ju ïohthiah. Bad U Blei u long u nongsumar bad u nongap langbrot jong ngi. Haba ngi phai sha kane ka kitab Salm, ha ka jingleit, ha ka leit ka wan ka jong ngi, ngi dei ban kynmaw ruh ha ka por ka jong u Moses, ba u ïaid ha ka lynti khlaw, ka lynti khlaw ka jong u ki 40 snem. U Moses ruh ryngkat bad ki paid ki jong u, u ruh u duwai. Phin lap ïa, phin shem ïa kane ha ka kitab Exodus ka lynnong kaba 33, ka dkhot kaba 15, kaba ong, u duwai kumne: Lymda leit ka khmat ka jong me lem bad ngi, wat ïalam shuh ïa ngi nangne. U Moses u duwai ïa kane haba u don ha ka ri khlaw. Ngan ong biang shisien, lymda leit ka khmat ka jong me lem bad ngi, te wat ïalam shuh ïa ngi nangne. Moses u kynmaw ban buh ïa kiei kiei baroh khoit ha khmat ka jong U Blei, ba un ïalam ïa u haduh ynda poi kata ka ri ka jingkular. Te lada um shym la poi ruh, hynrei um klet ïa kane ka jingduwai. Haba ngi phai sha ki lyngdoh bad ki Levi ruh, kiba kynran dien ban ïarap ïa kiwei pat, ki sngew ba ka kamram ban beh sha ki ïingmane ban mane Blei, bad ki klet noh ïa ki jingdonkam ban ïarap ïa kiwei pat ha ka por ba donkam. Ka don bun kum kine ha ka jingim jinglong jong ngi ha kane ka pyrthei kaba ngi im mynta. Ym don jingartatien ba kine ki briew ki don, ki da sngewsynei ïa uta u briew, ki da pangnud bad ïa uta u bym saw. Hynrei kim lah ban leh ei ei, namar ki kam sngewsynei ki jong ngi kin ïarap lada ngi pynpaw ïa ki ha ki kam. Kaba haba ngi phai pat sha une u nong Samaria, u long u briew uba kloi ban ïarap ïa kiba donkam. U don bun kum kita ha kane ka jingim ka jong ngi ruh kaba man la sngi. Da kumno ngi lah ban, ngi ruh ngi lah ban leh ha ka imlang ka sahlang, ha ka ri ka jaitbynriew, ha ka balang, ha ka jingïalap ïa ka gospel, ha kiba bun ki rukom, ba U Blei u khot ïa ngi bad u pyndonkam katkum ka bor ka jinglah ka jong ngi. Bad ngin kynmaw pat ba U Blei um ju dawa ïa ngi ïa kaei kaba ngi ngim lah. Hynrei u pyndonkam pat ïa kaei kaba ngi ngi angnud. Um dawa ïa kaei kaba ngim lah. U Blei jong ngi uba im, ba shisha, um ju dawa ïa kaei kaba ngim lah. Hynrei u pyndonkam pat ïa ngi ïa kaei kaba ngi ngi angnud. Ka lad jingïarap kaba ngi lah ban leh ïa kiwei, katba ka shong ka bor ka jong ngi, ka dawa bad kaba ngi dei ban don kata ka jingïeit khlem buh pud. Bad ngi shem ruh hangne ba U Blei, ka jingïeit ka jong U Blei ka ïar kat ki duriaw. Para bangeit, hashwa ba ngan pynkut ïa kane ka khubor, ka don ka jinghikai iba lyngkot eh hangne. Haba ngi phai sha kine kiba, sha une u briew uba leit jingleit uba shah lute, ka long dei ma nga ma phi kiba shah lute ha ka spah, ha ka burom, ha ka jingsngewbha pyrthei, bad ngi ngop, bad ngi ngam ruh ha ka pop. Lada ngi phai pat sha une u kynja lyngdoh, kaba mut ba ka niam hi kam lah ban pynim ïa u nongpop. Ka niam hi kam lah ban pynim u nongpop. Bad une u, haba jong u Lebi pat hangne kaba mut ka jingstad pyrthei kam lah ban pynim ïa ngi u briew. Kane ka jingstad pyrthei katkum u Lebi ka long ba ngim lah, um lah ban pynim ïa ka mynsiem jong ngi ki briew. Haba ngi phai sha une u nong Samaria, kaba mut u dei U Trai Jisu, uba da ka jingjngem snam ka jong u, u la pynkhiah ïa ngi. Te kaba khatduh eh, u trai ïing basa, kaba mut ka balang. Kan, kaba mut ka balang, ki nongsharai balang, kiba hikai ïa ngi shaphang U Trai Jisu ba ngin long ki nongsumar kiba, ki nong Samaria kiba bha, ba ngin ïeit ïa ki para briew, ngin ïa long para marjan bad ki para briew baroh, kaba ngin ïeit, ba ngin ïeit ïa la u para marjan kumba ïa lade. U Blei un kyrkhu ïa kane ka jingpuson bad ïa kane ka khubor ka la bet ha bun ki jingduna. U Blei na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. To ngin duwai. Kumne pat, A U Blei, ha kane ka por, hadien ka jingdon ryngkat ka jong me lyngba kane ka khubor, A U Blei, ngi ngeit skhem, A Trai, ba kan ïoh ka jaka hano re hano, A U Blei. Haba kin leit phai nangne kin ym leit thylli, ba kin ïohsngew, A Trai, ïa kaei kaba me kren, me pasiaw, A Trai. To kren ma me, A Trai, ngin shah shkor ba me long U Blei hi. Ngi pan, ngi nguh, ngi dem, ngi kyrpad ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist mynta bad ha la katta. Amen. Ngin ïa pynwai pat ïa kane ka jingshakri ka jong ngi ha kane ka por da ka jingrwai kaba 438. 438. Ko nongleit jingleit sha ri babha, kynmaw ban peit sha U Jisu. Ka kti jong u kan btin kan da, kynmaw ban peit sha U Jisu. Kynmaw ban peit sha U Jisu, kynmaw ban peit sha U Jisu. Sngi ïa sngi un ïalam beit ïa phi, kynmaw ban peit sha U Jisu. Hadien jong kane ka jingrwai, nga kyrpad ïa i Tynbasan Vice Chairman in buh ha ka jingduwai bad in pyllait ruh da ka jingkyrkhu pynwai. Ka jingrwai ba 438, baroh saw tylli ryngkat bad ka chorus. Ko nongleit jingleit sha ri babha, kynmaw ban peit sha U Jisu. Ka kti jong u kan To ngin ïa duwai. A U Blei uba U Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi ainguh ïa me Kynrad ba ïeit, namar ka jingdon ryngkat ka jong me lem bad ngi lyngba kane ka por ha kaba ngi ïoh ban shakri ïa me. Me la long ryngkat bad ngi naduh kaba sdang jong ka jingshakri ka jong ngi haduh kane ka khyllipmat. Ainguh khamtam namar kane ka khubor ïa kaba u shakri jong me la pynsngew hapdeng jong ngi ha kane ka por, kaba long ka jingpynkynmaw namar jong ngi uwei pa uwei kum ki khun ki jong me, ba ngi lah ban phai sha la ka jong ka jingim, A Trai. La ngi la long ne em kum uta u nong Samaria babha? Don shibun ki para mynsiem kiba kordor, kiba la shah pynmong pynmynsaw ki bor jong kane ka pyrthei, ba la shah pynmong pynmynsaw ki bor jong ka jingdum. Hato Trai ba ïeit, ma ngi ngi la lah mo ban ïarap ïa ba kum kita, bad ban wanlam ïa ki shakhmat jong me? Blei ba ïeit, ïarap namar kata, lyngba kane ka khubor ba ngin ïoh ban puson, ko Trai ba ïeit, ba kan long ka jingkyrkhu ka jingmyntoi namar ka jingim ka jong ngi. Trai ba ïeit, ngi duwai ïarap ïa la u jong u shakri ba la ai ïa kane ka khubor, Trai, nang kyrshan bor, nang ïarap ïa i, Trai, ba nang lah, Trai Jisu ba ïeit, ban ïeng ban phla ïa ka ktien ka jong me ha ki por baroh. Kyrkhu ïa kane ka jingshakri ka jong ngi ha kane ka por. Sngew, A Blei kaba nguh, map ïa ki pop ki ryngkang kiba me shem. Namar kyrteng Jisu ngi pan ïa kine baroh, naduh mynta shaduh ki bymjukut ruh. Bad ha kaba wai noh jong kane ka jingman ïa ka jingshakri ïa me, A U Blei, to isynei ban pyllait ïa ngi nangne ryngkat bad ki jingkyrkhu kiba kynsai ki jong me. Hato ai ruh ba ka jingai ei kaba dap biang, kaba dap kyrhai ka jong U Trai bad U Nongpynim ba ïeit jong ngi U Jisu Khrist, ka jingïeit ba phylla, kaba maïan, kaba nylla ka jong U Blei U Kpa na bymjukut, lem bad ka jingsyllok kaba pyntngen, kaba pynshait bor, kaba pynthymmai bor ka jong U Mynsiem Bakhuid, ai ba kine ki jingkyrkhu jong ki lai ha uwei Blei ba im bad ba shisha kin shong ryngkat bad ngi baroh kiba ïeng ha kane ka por, long ryngkat bad kita kiba mane kiba shakri ïa me ha ka ri baklang satlak ka pyrthei, naduh mynta shaduh ki bymjukut ruh. Amen.